Ka seng jong ki trai bad nongñiah trok kamai ba la tip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ka la pynlong ïa ka jingïalang mynta ka sngi ha Shillong ban pynpaw ka jingsngewkhia naduh ba la khang ka jingkieng ha Damsait ha kaba kim ïoh lah satia ban ïaid na kane ka jingkieng bad ki hap ban ïaid na kiwei pat ki surok. Hynrei haba ki ïaid na kiwei pat ki surok ruh ka mih ka jingeh namar shah kynnoh ba ki dei ki trok jong ki high level. Bad kane ka jingïaid jong ki trok na kiwei pat ki surok kum na surok Mawmaram sha Damsait bad kumjuh ruh ka surok Mawryngkneng ka wanrah bad ka pynkyntiew ïa ka dor jong ki marbam mardih namar ba ki ïaid ki jaka ba kham jngai. Kane ka long katkum ka jingïathuh jong u president jong kane ka association, u Bah Moslender Marngar. Ka dei ka jingïalang ba ngi khot jingïalang mynta, na bynta kine ki trai trok, na bynta kine ki nongñiah trok. Kiba dei, ngi lah ban ong kine ki dei ki stakeholder. Ki dei ki trai trok, ki trai trok hi, bad ki dei ki nongñiah trok hi ha kajuh ka por. Ba ka jingkhot jingïalang ka da ka kynhun, ba ka jingïamynjur lang mynta ka sngi ka long beit halor kane ka bynta ba ka don kane ka jingeh haba dei bad u surok na Mawmaram shapoh Lad Umsaw Damsait, hooid. Te hadien ba ka la mih ka khubor, bad ka la mih ka khubor, nyngkong eh ka mih ka khubor na i sir, i MP ba don burom jong ngi. Mo, lyngba kawei ka kot khubor ba ha ka jingleit jurip jong i ïa surok, mo, kum u nongmihkhmat. Te ka don hangto ka jingmih ha ka kot khubor kaba shai ka long ba ka jingong ba ka jingsniew lane ka jingjynjar, ka jingïaid lynti utu u surok ka long ba ka jingïaid jong ki trok high level. Te kane ka pynsngewsih ïa baroh khoit kine ki trai kali bad ki nongñiah kali. Namar ba ha kano kano ka bynta kaba mih ka kyntien high level ka mut ka dei beit kine ki trai kali, ki nongñiah kali bad ki trai kali ba ka mut ka paw beit khubor ba ka dei ka trok, ka dei ka high level. Te kane shisha ka pyndap da ka jingsngewsih kein ïa ki para dkhot ki jong ngi. Namar ba pyndonkam ïa utu u surok na Mawmaram sha Mawlyndep ka dei ka option kaba khadduh. I dei ita i jingkyrmen iba rit bha, khamtam ïa kine ki trai trok bad ki nongñiah trok. Namar nga shu ong ïa phi ba mynta baroh khoit kine ki thaiñ kiba sah sha kine, naduh ki thaiñ Pynursla, naduh ki thaiñ Sohra, kiba kit mar na thaiñ na Shibyrni sha Guwahati, ha ki thaiñ Mawsynram, ka thaiñ South West, ka thaiñ Eastern West, ka thaiñ West Khasi Hills. Ka mut ba une u dei budlum ïa ki mynta naduh ba la khang ka jingkieng dam. Bad kaei nga ong ïa phi ba mynta ba bun nga i ba ki hala sharum shaneng ban ong ba kaei ka dei kaei ka daw ba pynkiew ïa kine ka, ïa ki marbam mardih mo, ban pynkiew ïa kine marbam mardih. Hangne phin lap lang, nga tharai ka jingmynjur lang na kine ki long kpa mo, ki don ki khun samla hangne ki la pyrshang ïa kane ka kam ruh mo ban buh ïa kine trok. Ka long ba jan 50% ngi don kata ka contribution ha ka jinghiar dor bad ka jingkiew dor jong ki mar ki mata. Lada ka suk ka lynti ïaid bad ka duna ka jingbam jong ka kali ka mut ba ngi lah ban shim duna kein ïa kata ka bai kali mo. Te lada shim duna ma ngi ka mut ba kine ki mar ki mata ruh, ki nongdie ruh ki lah ban die duna. Te lada ngi shim bun ma ngi ka mut ki hap ban shim bun. Te kumba long mynta beit ka jingbym lait shuh ka jingkieng dam. Mynta ka dei kawei na ka contribution halor ka jingban khia ka jingkiew jong ka mar. Ngi shu ai ïa phi lyngba kum u president, lyngba ka jingïatip lang ïa kine ki feedback ba nga ïoh kum u nongïalam mynta la 3 snem, 4 snem. Te ki feedback ka long ba mynshuwa lada ngi ïaid napoh Damsait shaduh da poi Umshyrpi, ngi shim por tang 1 kynta. Bad ka diesel ba ngi bam ka long tang 3000, 3000 ri. Te mynta hadien ba la khang ka jingkieng dam, te ka jingpyrshang ban phah ka sorkar ban ïaid na Mawryngkneng, lane ka ai sa option kawei ban ïaid na Mawmaram. Te ngi la lah ka jingbam jong ka por ka long bun shah kein ïa kaba ngin ïaid lyngba jingkieng dam. Te mynta ngin ïaid 3 kynta, lada ngi ïaid na kit ka mar ba ka kali ba kit load, ngin ïaid napoh Umsaw, Damsait, Lad Umsaw. Ngin poi shaduh Lad Mawmaram, ka mut ka la bam umphniang la kumno kumno ka mut ki 7000, 6500, 7000. Te nangta ka shim por haduh 3 kynta, namar ba dei ka surok ka la jngai. Te wat la katta ruh ngi ïa pyrshang hi ban ïaid nangto. Te lada ngim ïaid nangto ka mut ba kata ka dor kit dor bah ba ai ïa ngi kam ïahap shuh. Te lada ngim ïahap shuh ngi hap ban ïakhih. Te ngi hap ban pan ïa ka dor kaba rem. Bad mano ban jynjar nangta kin jynjar hi paidbah. Te ngi ïaleh hi ban kiar ban lait na Mawryngkneng. Namar ba ngin ïaid na Mawryngkneng ka shim por ïa ngi jan ar sngi shi miet. Man da la poi sha Laitkor la bat sa ka no entry. Te na ïaid na Shillong ha ïaid sa ki por ba kynjah bha ka sor Shillong. Te kaei ka jingnap jong ngi lada ngi ïaid na Mawryngkneng ïaid na ka sor Shillong, ka jingeh ka long ba ngi lap ba ynda ki kali te ki sah ka kali ka kam kali, kam kali heh mo. Wat kam kali rit kum ong ïa phi naduh mynne ka jingïalang phi ïohsngew. Wat i kali rit ruh ka mut ba i shait sniew na ka por sha ka por. Mo, sa ki kali heh lei ba kit jingkit ka mut ba lada kin sniew kine kali heh jong ngi ha sor Shillong tang lai bad saw tylli, ka sor Shillong ka la kulmar lut. Ka pynjynjar lut ïa u paidbah. Te na ka liang jong ngi ngi shim beit ïa ka option ban ïaid beit nangne na Lad Umsaw sha Mawmaram. Te ka long na bynta ka jingbhalang jong baroh khoit hi. Na bynta jong ngi hi ruh ki trai kali bad kumjuh hi na bynta ki paidbah hi kiba bun balang mo. Te balei ngi pynlong ïa kane ka jingïalang ka long ba mynta ka long ngi ïohi mynta ngi la ïaid mynta kane surok ka mih sa katu ka jingkhang surok. Kaei ba kham sngewsih ïa ngi ka long ba ka kan mih ba kine ki trok kiba ïaid nangtu baroh khoit ki dei ki trok high level. Te ngi sngew mynne phi la don ha ka jingïalang phi la i la jong ki khmat ba baroh khoit uwei pa uwei naduh u riew rangbah mo haduh ki samla ki pyrshang ne ka kam mo kiba buh trok. Ka long ba ki ïa thied trok, ki ïa ïaid trok, ki ïa kit ïa ka mar ka mata lyngba ka umsyep la jong. Bad kim kit na bynta kano kano ka mar jong ki high level. Bad ki high level hi da lei lei hi kim don ka jinglap jong ngi kim buh trok hi ruh. Ka high level ka dei ka kyntien kaba mih. Mo kaba mih na ka long kum ka hamsaya te ngi wat ma ngi ruh ngim lap te ngim man lah te ban lap ïa kata. Te kaei kaba ngi lap ma ngi ka long ba hadien ba u MP u la kren kumto ïa katu ka surok. Te la don sa ki nongrim shim kabu ki buh da ki khyrdop lum khajna ha katu ka surok. Bad ki byrngem byrsit ïa ki dkhot jong ngi bad ïa ngi ki nongïalam ruh mo ki pynmih ki ong ba peit katu ka surok ki ym long shuh ban ïaid ki trok. Peit wat u MP ruh la kren. Te mynta lada phi pyneh ïa ngi ngin leit sa ka bor sorkar. Te hadien na ka liang jong ngi ngim siew ïa kita ki khyrdop lum khajna jong ki, ngim siew ïa kita ki jingkhrong pisa jong ki surok. Te ngi la i sa kawei ba ki la mih ka order na ka DC ba kam long shuh ban ïaid na katu ka surok lyngba na Mawmaram sha Mawlyndem. Te kane ka mut hadien la mih tu ka khubor ki juh ki briew ki long kumba ki long ki bat de, ki bat ïa ka surok ne ki la long ba ngi sngewthuh ba imat hangne kan ka difference mi ba imat ba kine hi ki dei kita ki high level kan.